Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba ong ka kruit ka suba kadai ka wei ka badon kam tam ha ka jing em jong wei pa wei nong song snong handai haba phai pan sha ka sor nong stan ka jing bam hen snap jong babun balang kala penlong ki artli ki wa ba kun thop ya ka wa non ba bat ka wa non dien balada an pet bha kala pen kin jing hadu kata lingba ka jing don jong ki jabo jaban uba es rashi rang ba snong new nong stan nu long kumbalong menta kini artli ki wa kajing ye pher kalong minchwa ki briu ki pentu ki jabo jaban chawa kata shakawa non ba bat non dien bat mentala kumba nyo la ni prasnem am sha shu bat kilashna de ki jingjar haman la ki long yeng bat ka baar kalong ba kani ka jingrat pathari ki nyot ki nier ya ka niru la de ban khang lo ong ru ba ya ki so ki ba yap kom ye ki ba yap ha ki surok ba yu ki kali ya ka niru la rai ba am de ban brat pathar shaki wa bala hab ban penlut ban hapru ban ai bai tem bat ka baduna e kalong arspa ban ne khu ya ni ka wa uba srali lo ong ha ka jing shisha ka ni ka wa kam dei shu ka ba jaklia hadu kata kata bat ka wa kala kham khu tang bala da ki pung khu ma ki badan hajan ka wa kalong ba shaneng ki don ki shnong habaro artali ki wa amla le e ka don ru ka jing brat di ki plastic ye ki kot song kum ju ru ha ki por balet sajan bat ki tuit suki bat amla ban te lakam ye kani bat kap tu kat ni ka don hi ka jingduna nang taw la thu ru bana ka liang jong u kum ud khat jong ka town committee bat kum unang shoshnang ka snong new nong stan ka ba ki te ki wa ki ya ding ba ula pet benya bha ya kani ba ka jing ye pher men shwa bat menta ka don ar benta menta ka la kham khu bat men shwa e ha ka por wa pat long rang ba snong ma u ko ka ya pher uba srali ula ongru ba kumbalong menta ka town committee ka don ka jing thmu ban pen kala na ka benta ban yo pendon kambyang ya ka jing khu jing suba handai ka sarkar hadu menta ka shuhi tang ka ktien ka kampat shem lala ban le wala kata la ya persang hapo ka town committee ban wat ya ka scheme ling ba chairman jong ka ni ka town committee ubalang deputy commissioner jong ka district bat menta hakini ki san henry usnam la yo ya ka jaka the nyut bat khendiat ka la yaram uba srali ulaya thu bana kalyang ka dor bar snong new nong stan mentala bun snam kala yad ban khang man bradi jabo jaban bana ka por sha ka por ka snong ka shai kintu kan pha mi girang ba dong bat ki secretary dong ki badai pe la ka jong ka dong barnong ki bale khuj ya ki te ki artli ki wa kumbalong mata ka ni ka wa jung ko artli jinga pher ka long ba menjwa kita kini ka penkhana sawa kini ko anun ba pat mandi uta na kalyang jami muta la kumba news nam pasnan in shashu pat milati nilachna da kapital hamano ki lawien uta kabar kalong ba kani kajing pret pathar ki nyot katuro milati khang uta kini kikso ki bayap kalau surat utulet kali ke eru katur inde ban bet pathar sha katur nyela hab ban pulut ban ai bai tep kaduna e ru as ban le khut ye kan ka wa ta ga jing chi cha kan ka wa kam dei shu ra ba jakle ka tak tak ai ka wa kala kham khut tang ba la dang ni pen khut mangi nang ni ka wa tumi kakta nomor boleh chaneng ki don ki sinong ki momarjan bro atul ki wa mla le ye ki bread ki plastik ki bread ya ki song lai ko jai ki tuk kene ski minit itu kon saja ki bread baik ba nyamla man control ye kani katu kani ka don hi ka jinduna kata ka jinduna ni ya baik na kalem jong ki member jong tong bat nga khamtam traisu jong kani ung stan nga pek bnia bahaya kani ba kajine fer menchwa ban menta kadon at menta la kham khoi bat menchwa hakapor bom patlong henman manga hakapor ki dor ki sadar badin ki badang sedang ka kaya fer dan atli kajine fer ni lum kumta kamot kani ka jingkut kadon agunta penkhana tala
solid man mla chu hap na pe ta ko yin long bala gele ka sinong lep khang la diap khang hapor ba sil ki tu ngil ale ya adu mentaw ni dangin puri ti don kino kili kini kita ki hapan simen hapan la ya tu ya katu lai ta kala lang number 1 ni la do tu slang tindon pada lap kino ni hap ale anak mada ki kalian jogi teman kapor ni cak tentu kan pam ni ki ram badong sekretari dong badi pai wa ka jong dong ban long ka ba le khoi ya kaneka wa bro atli te kata te kalong ka ba na da le pai kumtu tang menem step na le pai kala kham duna ka jong ber pathar na man bangila zum ya ka tu ka nyot kumtu man kasni man kani ka sung dong kate ka chinong ka bala kham be bi ni haka taun komuti kajing temu kalau bagi cycle ya kani kajing foot kajing suban re ka sarkar hado menta ini angkum na tang khatin ka kam patla bande wala katangi nang ya persang ko taun komuti panmo ya katak skim lamba yang chairman jong kane ka taun komuti deputy commissioner jong kane ka district Gray sano ado indan. Dan bok ba katu kanem ta chu san dus ngam ni la yo ka cakatinyut bat kan long kendet la long recycle katu kan ni ki nyut ante. Ya katu kam de tang ha ka jing ketu yang ni kade bandan na ka taung dulu ban tip sakatu ni la yak makin nang le ban like piknik pathar chatai chapo katuka bypass magatuka katu chani ka wa nonba te katangi yakrani man ka por tamba istom ni ban telakam nama ba na kalyang dang tongru ka sarkar kam aite ka skim isu ai kai mulo mala kini ki kalikit nyo nang ta ki ai hi kane bansna ya ki yin sem katu gatne hang thi ja kathe ndre ban recycle do minta katang ja ngai ya katang project wa nila snam so kum basok ku hakapor jong sarwar jeri badong ba sil de ya minta ngim tip chu poison no katu kalung kumta kami ka kam jong kajing le khoi